Haga jingle kai Indian Premier League hapreng ke Mumbai Indians Persia ke Punjab Kings. Haba phai shak ke jingle kai ke Mumbai Indians kala khor ga nam job hadin bagalala bat pelim ya ke Punjab Kings da khandai ron. Baleng bagre ke jing job ke Mumbai Indians kadang don jingerman ban yorung shak playoff. Haga jingle kai Europa Conference League quarter final second leg hapreng ke Lille Persia ke Aston Villa ke bade ke Kynhun jong goalkeeper ke Argentina. Haga first leg ka Aston Villa ka job da ar la kawai. Haba phai shak ne ka jing la kai second leg ka Lille ka lala bat pen phai kliang ya ka Aston Villa. Haga ba ka lala bat pen lim haga ne ka jing la kai da ar la kawai. Badai hag penalty shootout Lengba Martinez ka Aston Villa kala khor ka nam job adin ba ka lala bat pen lim ya ka Lille da saula lai haga penalty shootout. Badi orong shak semi final. Haga jingra ka Europa League quarter final second leg hapreng ka Kynhun Aubameyang ka Marseille Persia ya ka Kynhun Di Maria ka Benfica. Haga first leg ka Benfica ka job da ar la kawai. Haba phai pat shak ka jingra ka second leg haga gala step ka jingra ka long Maria khaj haga babaro ar tali ki Kynhun ki klem la bat ki jar. Badai haga kela min kata ka minit ka nyau pe khandai ka Marseille ka layo ban thiap ya ka gol ka beningkong haga ka jingra ka Lengba Perez. Badia ka bol la Ïarap bo da Aubameyang. Bad kani kadai ru ka gol penya khaj haga gol aggregate. Bad dai leba kadai ka gol la penlong ya baro artli ki Kynhun bakin ya khaj haga gol aggregate. Adu bokor ka khandai pe minute ba live pe minute ka extra time da mar ar gol. Bad dai haga penalty shootout ka Marseille ka la khor ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Benfica da saula ar. Bad yorong shaka semi final. Haga jingla kai hapreng ka West Ham Persia ya ka la adu jong ka Bundesliga mentaga samoi ka Leverkusen. Haga first leg ka Leverkusen ka job da arla not. Haga ne ka jingla kai second leg ka West Ham ka la yo bat pen ki jar nengkong tang haga minit ka bakhat lai Lengbo Antonio. Badai haga kela minit hashwa ban kod artat ka jingla kai ka Leverkusen ka la yo ban tap ya ka gol pen ya khaj Lengbo Frimpong. Kata haga minit ka ba pra phukundai. Badai la magane ka gol hadu bokod ka jingla kai baro artli Kynhun ki khaj da marshi gol haga ne ka jingla kai Henry haga gol aggregate ka Leverkusen ka la bat pen ya ka West Ham da lai la ka wei. Haga jingla kai hapreng ka Atalanta Persia ya ka Liverpool. Haga first leg ka Atalanta ka lala bat pelim suk ya ka Liverpool da lai la not. Haga ne ka jingla kai second leg ka Liverpool ka layo bat pen ki jar nengkong tang haga minit ka bahnyau Lengba ka penalty balakan chat da Muhammad Salah. Badai la mangane ka shigol hadu bukod ka kela step bat kum juro ka kela min omdan shu ki bala bat pen ki jar. Haga ba ka Liverpool kala job ya ka ne ka jingla kai da wela not. Henry dai Lengba ka gol aggregate ka Atalanta kala job da lai la ka wei. Bad yorong shaka semi final. Agoi par ka jingla kai quarter final second leg ka bakham itana hapreng ki artli ki club jong kari Italy kada ka Roma ka bade ka Kynhun jong Dybala Persia ka AC Milan ka bade ka Kynhun jong Giroud. Haga first leg ka Roma ka lala ban pelim ka AC Milan da arla not. Bad haga ka jingla kai second leg ka Roma ka layo bat pen ki jar nengkong tang haga minit ka bakhat ar Lengba Mancini. Badai tang hadin si peu minit kata haga minit ka ba ar peu ar ka Roma ka layo biang ban thiap ya ka gol ka ba ar Lengba Dybala. Badai haga minit ka ba lai peu lai ka Roma ka habanile kai tang si peu gon hadin bau player jongka olayo priang ya ka red card. Henry Wadla ka Roma ka yele kai tang si peu ngon ka klem ailat ya ka AC Milan bakan yo tap gol. Henry de haga minit ka ba pra peu san ka AC Milan ka layo ban thiap ya ka shigol ka jongka haga ne ka jingle kai. Bad hadu bukod ka jingle kai ka Roma ka bile kai tang si peu ngon kala khore ka nam job haga ne ka jingle kai second leg da ar la ka wei. Bad haga gol aggregate da lai la ka wei bad yorong shaka semi final jongka Europa League menta ka samoi.